Kubor nakaslem jong udongsan hima. Kalong ke ba social ke bat ka ba pensu jeru iki pat ba nong shong shnong bari ka emlang ka salang ha ka ba hadin ka jingkem no ki pulet ka thanat nongston ha ka lai pui terik ujemang arajar arpula ya we ubrio ya ka bala subajor bola don kti bande be jot ya we ukhna na ka we ka shnong West Khasi Hills handai hadin ka jingbut dien bat tokit jong ka dor bar shnong lalap bala don hadu arpu arngut ki khna ki balangat ha ka ni ka apon berkidan sakhat sangut ki kena ki bau niu rio baman upar syang bande ya kani kakam ya kani lapan pau de kinong ilam snong kate ka snong habakren bat kinong thok kubor ha ka step jong ka singi sajan ka tayo hadien ba kate ka snong kalapan long ka dor bar pat ba la ka jingwan ni shim taru da baro ki longieng bat kinong shong snong jong kate ka snong kan thai bat shenrang ha kate ka dor bar ban pentik kena shu shu alor kate ka jingja ka dor bar kalapan long ka jing token ha ka ba ka dor bar jong kate ka snong kala khot ya ka way bagaway ka long gieng bakin wan shakman ban pinti kana la ki don brio kat nungot chiyeng bat bakila don ni em ki kun ki blangat ha ka te ka jingja shu ha ka te ka singi ka dor bar kala shimru ya ka rai ban penrem jori ute brio bar kala shimru ya ka rai bakan sa penong ya ka rali penrem na ka benta ka te ka jingja ha ka ban sa pen banai ka tarik laban ka daw hang ni baka jingkem jong ki pulet di ute brio ka dai hadian baki pulet layo priang ki jing ujor na ka way ka long kami ya ka bala buri ka kerteng na ka way ka snong hapo West Khasi Hills halor ka jing shat le be jot ukon jong ka hawi ubrio ute ubrio bala syak ka no le ka te ka kampo ajat ude bala tip kerteng ko me ban rilang sim shangoy na ka way ka snong ka bahap hapo West Khasi Hills district bala ongru ba ka te ka jingja kala jana du usnam arjar arpu ar ndai ka te ka long kami bala ujor kadang tip menta ka arpu khandai tarik ujemang hadian ba ukon jong ka la yathu ya ka ka bala ja ya u kuman shipin kan mau hadin baki pulet kila kem no yu teu bala suba nong le be jot kila penkit no ya u ban sat apo patok hanong ba shalo ka section arpulai ar jongka the Protection of Children from Sexual Offences Act kamana ban pentip lani penbana ya ka kerteng ka jakasa ki dor kidar ki bahiyang hasem ki jaka puli bat kumta terter jong ki khna ki basat thombor bat ki balik persya yang ka an kila ban ngat ka jingsha set patong palat ya ka hendriu banai bat ka jingsha dan kuna Yung kaslong ko yung ibang inom yung padba kami kastap yung kami kasli banta kalong halor ke jinja aba wat nang liang yung kaslong yung semua ban mudir ba kalanja kami ka jingle yung kami ka kamboman ha kalor ba ini me ban lang lele ya kami ka kam banle ya kami ka kam bijot ya ki kunung kena apa senong jungi ka jing lap ko jungi ka bang lalu ya kami ka dorbar kamot ba lagan ki kunung kena di bahasa akta mati bahasa le hauni rio boman bolale ya kini kakam ya ke report kalong ba ka bangi layo ya ke report hakani ke sini ka bala lik no kamot khat sangut te hakani ke dorbar ka bamenta kamot ba hinyo ngot ulale biang ya kani kakam bat khat sangut udah persyang ban tung ban le ya kani kakam hindri umsem pat layo ya kini ini perkat kum ka eksekutif ba ha ka bide bat kini ki longjing ki bala jia ki bala ngat ya kani kakam ki kunung kena ka bumut ki lasa mentah ha jindum te kum ka rai jong ka snong ni la perkat ba ya kini hingin hab ban ya sutu bat ki bor ki bahalor ba kin hab ban sim hi ka kanja counseling nang ba kan nam kta ya ka jimut ka jing perkat jong ki kunung kena chang ya ki katu ka le ki kena kunung ndre kabubun na preng jong ni kena namar ki bala sutu ya kani kakam ka kakam ka boman kakam sniu te ka bomut ba ki hab ban yakshi yaksar ban like na kani ka jingle jong ni brio ya kani kakam sniu mat ka bobon hi ba usat melin ban le ka long ya ki khunu khna ki ba hapo ya ka skosnem ki la ban le ki nyosnem ki prasnem bat kum ta ter ban le kani kakam ala slem bo le kani kakam ndai ka ba pau menta ka long tang melin ha ka art ndai trik la pau kani kakam bo le ya kani ban menta ka step kumbang liyo kani perkat kasur nang pajba hi ka long ba ni ha ban ai hi karai pendam yo ni le kani kakam bo man nang ta sa ko pa karai ka kum ka ba ni la sim ka long ba ni hab ban ai hi da kanu kanu karali ban sa penlong sian hati ni kisni di ban wan en hab ban ai da ka kenjarali ban per ai ra karai penrem jo ni long le kani ka kam sni ni ki pa ha ba ki kli ka la ki chong ki kon ka long ba ni ubri usak pen thame ban pendit da kai baun ai da kinu ki kenjatiar lane usak jawer ya kini ki kunlong kena ba kini tiak lang bat bat saja wer ba kin lek bat usak kinu ki jaka ki blong klau
te open bit je kini kena da bol un ong un ai ki tiar ba open bit ya ki kenjam mobile open bit je kenjam mobile ban pensoy ya ki kelung kena kebabun ki kelung kena kelumut ki 4 tu ya kata kam boleh bu temu kila sungap bat kila sunget bet ya kata kum ka jing perkat kat kum ka jing sim ka jongi kum ka dor bare karai kalong ba ya kani ka kam ni haban ligbu sa ki bor ki bahalor ban ngina karpat jur ya ki bor ki bahalor jong ka सरकार bakin pek bakin sistem ja uni dio baman balale ya kani ka kampo jat porati kabalah jiahang ni ka senong jongi pan ni karpat jur na kaliang jong ka pulis departemen ru bakan isim kiab ha ya kani ka kam nang ba ki kam sniu nang sikmat kinam jasu ani hasnong jongi